Ka National People's Youth Front ha ka steps ngi tho ding kala let ban kuntu but pen kan ma yu chief executive member ka KGDC ba shambor lang ranger ban le kerki no halor ka office memorandum ka bawan na ka Ministry of Environment and Climate Change jong ka sarkar padeng nang makajala kan lan na kani ka jingbatha ka kenhun hapo ka jinglam working president pa Bajop Pingrop kala IT ru da ka Dorcas si usiam halor kani kamat ringkat ke jingkan tu ba uday ban penan kam da ka atiar jong ka kernet ban rio banyada ya ka kendau ka syam ha upur usam jong ka council wan kendu ka jongi nakaliang jong ka NPYF Meghalaya State Union kadai halor kani ka office memorandum ka bami jong ka Ministry of Environment and Climate Change ka badai jong kani ka Impact Assessment Division. Te ngiawan banya krani CM bat ngila ai da ka memorandum si ban simkhia ba ka union government bat ban use ya ka 6 schedule kum kata ka state ding ba ka para 12A B ka ba kum kini ki jat an ki bawan for government of India kin long exempted through a presidential notification te ngila ai ka ni ka city sha I honorable CM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council but nakaliang ka jong iru ilaong ba sa simkhia ya kani ka kam ka ba dai ka ba kongsan na kamanta ka state ka jongi but kamtam yangi po kani ka Khasi Hills Autonomous District Council jurisdiction namar bangi tip hakipor belarem katno nadu ki meit tuman ki jongi ki sang bhalang bopher ki lai persya ya kani ka dauba ka ba ka government of India ka syatmu na ki por banti uranium po ka state ka jongi ni ai kublai ya barok ki blaya persya ki ba nadu menchua tengi ingat ba da ka jinge trai ringkat lang jong barok nadu jong ka NPYF ka state pat district council na try ka government of India kan sngap ya kani ka jingpun sngau ka jongi but immediately kan withdraw ya kani ka OM kamtam na po ki 6 schedule areas ke badai ki tribal areas ke bala itu kerpang ini hapo ka kernet bahril jong ka constitution siam ikubur ba kadai ka mat ka balong kongsan but nakaliang ke jong I laong ba ini discuss ba bat ki officers ke jong I halor kani kamat but immediately in session kia ya kani ka bentah hapo ka ratarik jong bunai jong nu bunai ba mentahi ngatrai kat ba dangla ban lek keluar ya kena kam kata kanang ba ngin yo ya katakan ka exemption ya kani ka state ka jongi ka jingker ki le kat banangla ban lek keluar kata kanang ba enta ka jela ka jongi ngitip syai ba nakaliang jong ka sarkar ru kilaong bai no ya kani ka subject Henry Panlong teng-teng ka government of India without consultation ya ki states ka try ban bulldoze kani kalong very against ya ka democratic process jong ka ri ke jongi mo jong ka ri ke jongi para koi ka ri India hi kum kini ki OM ki balong so crucial so important ki balong ban kata khamtam ki tribal land at least kila dai ban ya thir ya please support ka house support parliament syakin syabakin penmi kum kini ki office memorandum ki ba kongsan rai klam ka jingya debate apa ka parliament kami debate ki state legislatures ba pher ki penmi kan ya te gamot kim khen ko ken ya pa ki tribal rights ki jongi